Sesian pat ngi pedang sngewbha pi baro syakani ka program ka bangin yo ban ya puson chipang por ya Ka Ktien ke U Blei kumta nga shim ya kani ka bu ban ai ku blei pi baro ha ka kyrteng U Jisu kanong rim ka bangakwa ban yalam bat bangin ya puson na Ktien ke U Blei ka dei na gospel ke Mathaios kalnong ka ban nyo kat khat ka ba iwei hadusan bat ka phang pedeng jong ka di ka jingpuson ka ong ka Jingbishar Bymdei ka Jingbishar Bymdei la ong ba shisien la don uwei ubriu uba don uwei ukhon ubrang ars nem karta bat la ong ba kini shikpa shikhon ki yashong yasa hakawei ka khlau ba ka ba kyrteng ka alaskan la ong ba hakawei ka sngi ka jingbam kabakini baro arngut ki penlang ban bam kalalut no laong ba ukpa uladei ban mi nakataka jaka ban let ban wat jingbam laong ba kasuin beneng kalong kabam isngan namar ka jinghap jong kataka yor kumta ukpa ban se ban let marwehi bat laong ba ui ya uta ukhun ubdang ars nem kakarta hapo ka jing sumar, ka jing da, ka jing ker, uta uksaw ubaki kiri. Laong banamar ka jing sniw kata ka jing long ka suny beneng. Uta ukpa simlala asyo ban poyeng. Hakata ka jan miet. Kumta uladei ban sa miet no halenti. Bat laong ba uri hatray jong ikidieng kanang buon lat. Nakata ka jing hap jong kata ka yor. Haka step ka babuan laong buk ta ukpa ulalit pai shalayeng bat ulas ngau gendit ban yo i baka jingkhang jong kata ka yeng bat kitiar jingbu jingsat kila klem bat kila pralut ulano mynsiem shikat dai e namar omdan kanu kadak ka ba un yo i yala ukon henrei uyoi tang yu uksaw ubathia hakendong ringkat kata ka jing iboman namar ka jing betsnam hakasintur ka jong u uta ukpa ula khuslai bat uperkhat bale si uta uksaw ula penyap bat ula bam ya ukhon jong u namar bu ula thangan ba omdan jing bam shu kumta da ka jing bitar uta ukpa ula shim ya katari bat la ong ba upenyap no ya uta uksaw jong u nang ta upersyang ban wan ya ki lyngkot met jong ukhon jong u bat la ong kat ba udang wat kumta ringkat ka jing sngow si ulayo sngow ya kasur kabayam kabawan nakrum jong ka jing thia la ong ba uta ukpa ungu ban pet bat uyoi ya la ujong ukhon ubom shim la mensaw bat uba kasnam kam shim la jaw wat tang shidrap ru uta ukhun ulami na khrum jong kata ka jing thia ula kedup yala ujong ukpa ula persyang ban pech saudong ya kata kamra barok away uyo i ya uwei usuri ubla thia yap lingktar hamadan bat hangta ta ukpa uslas ngothu ba uksaw jong u ulayada ya ukhun na usuri bat kata kasnam kababit hakasintur jong u kade ka jong usuri ka jong ukhun jong u perlok ba yen habangi pet hakini kisngi ngi baka perthai ka jur tang da ki khmat bishar bat kita ki khmat bishar ki khampet ki jingjanai ki jinghun bat ki jingtengen hagaju kapor lada ki ki ja persya yangi ngi bisharu katkum ka jingkwa jongi ngi kloiru ban bishar bat ngi bisharu Bymdei hagaju kapor bun ki brio ki perkhat baka Jingbishar ka dei ka badon kam henrei ka gospel ka jong Mathaios kalenong ka bahnyo ka ong
wat bishar. Ka gospel ke jong Mathaios ka lenong ka banyo ka ong wat bishar. Wat bishar ye kiwei. Kadai ka kentien maham ka U Jisu ukren persya ya ka jinglong arsap ha ka Jingbishar. Kam kerpang U Jisu ukren ya ki parisi bat kinong tho. Bat kumjuru ya ki tu ki briu ki bamlien ban bishar sneu ya ki weipat. Ka jingthau U Jisu habangi bishar ya ki wei kalong namarba. Kum ki briu ngi bishar ban yo mentoi lade. Ngi bishar sya'liang bat ngi bishar bomhok. Ngi bisharu da ka ba penksan ya lade. Namar ngi duna ka jingien ya ki para briu. Ngi klet ban bishar hok bat kamtam ban ken mau ba U Blei udai unong bishar uba halordo. Kum ganuksa ladangi pet ka kitab Samuel kalnong ka khat ar khot ka meningkong hadu khat ar ngin yo I ba kumno U Blei U bishar yu David ka Jingbishar hi bonsien ka dei na U Blei namar bu U Blei ulong uba klempop U Blei ulong uba khon bat U Blei ulong uba hok. Laong ba U Blei ling ba unong yathu lupa unathan upen long yo U David ban yet yalade. Hooj U Blei upen rankam deki briu jong U ban bishar. Henrei dei pat ban bishar kat kum kaman ka jong U Blei. Kum ki briu ngi don la ki jong ki jingduna ki jingpalat. Kum ta tu ngin kham kier ban bishar bat kadau kti ye ki wei knang ba ngin lat nakata ka jingpenrem ka jong U Blei. U Blei un kerkhu ya kini ki jingaslok ka jingpuson na Ka Ktien ka jong U. Amen.